Balei phi sah mynne ka ïing? Ani. Mynta. Oh, ïa ong la. Balei phi sah mynne ka ïing la? Ïing ka nga sah la. Da paw bha pat dei. Ani da paw ha ka ïing la, oh, i ma la dei. Haba i ba sah ka ïing la bun i sah khlaiñ la shu ïa pang. Mi heh jong nga ruh da ïap shuh na ka ïing. Oh, kumta, ki sah poi sah wai na. Poi sah wai kan ïap. Pang bha la, don ta ka bai khun heh ruh. Kong ani naduh ba mih ka ïing sah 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 khlaiñ la. Shu duna bai ki khaw ki da thied shu rngat shu lut shu. Bam lut sah la ha. Oh la, ani. Kaei kaei para dei. Jia kan? Ka dei ka jingngeit jong phi ruh. Namar kumba phi ngeit kumta phi long kan. Kata ruh ka dei hi tang ba long shap asen no no. Em long da phi da ki da kumba tu ka ïing em da ka ngeit ïa katu ka ban lai sngi em. Ka kan wan shisha lai sngi. Kumni ruh ba ngi shakri Blei dei. Lada wat ïa u Jisu ngim pat ïa i shisha de. Hynrei ngi ngeit beit de ha u em. Kata kan ka dei ka jingngeit de. Ka jingngeit kaba ngi khlem ïa i de. Ka long kumta hi. Briew da ngeit ïa ka ksui, ka ksui ka shisha de. Sa kan. Don ni jingdon don ba. Nga jinglong briew de. Jinglong briew ma te ban ngeit ïa ki bym la long ruh ma. Teng kum ngeit la ïa ki, ïa ki. Te dong briew, kata jaka ym lei lei ra. Te lei, ïa ka ïa ka. Bun anda phi leit kata ka ïing dei, ki ruh kynta ki tu khana kane ka ïing bym tam, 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 long kumta ki la ngeit lypa em. Te kin sa ïathuh ha phi, phi ruh ba dei phi la sdang ki tu. Ka wan beit ki tu ka jingngeit. Oh, ka dei shisha, oh, ynda la kham duna lei lei mynta la. Ki long kumba rat long kumba tuh kumta de. Oh, ka dei shisha de, oh, ka dei shisha ka long kumta. Da la ngeit lei long kumba long phi lei. Ïa kata ka ïing, ïa kata ka ïing da phi la ïohi u lypa la kata ka ïing la. Phi ïohi kan. Leh na leh phi kai shipang la. Shu leh long la ïing shu phi na jngai la.